Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamda kasni. Menteri Rangba ke Manipur UN Biren Singh hak kat kum ki jing pelat khubor lingba ka Rensan X uloong balalap yu drok brown sugar belaburi apo ki Pathaw. Kani ka jinglap ye kini ki drok kala long hakapor bala pelong ye ka jingkmi bnya kumba julong balale da ki shipai ya dari. Ha kabagani kala pelong banyo ban kurup ya udrok banyo ban kem ya arngut kibriyo. Shu kat kum ka jing ethu katelong khubor lo ong baki pulit kilabat ya ka wei katrok bolero pick kabarongli bat kabadon yo registration number AS11DC 3506. Bat layo kurum ya udrong kat bagani ka kali ka dangwan na tipai mung Perswell District Manipur bat thmu banet syakachar kabadon ha Assam. Hadin bala pelong ya ka jingkmi bnya ki he pulit kilalap ya life hosong ki sup kapsul bala thab hapo ki Pathaw. Ka jingkya jongkini ki kapsul bat ki Pathaw kumbala antat kiladon lais pa anrupulai point south sun gram lanyo ka jingthau ya gini ki kapsul. Ya kini ki arngut ki briu ki bladon hagani ka kali latip kerteng kumu Abdul Mannan Mazumder bat ukhalil ulla barbuya kini kila syakam bat syapha syak jakat rekam jong ki pulin ka jiribam. Na ka benta ban peteng ya ka jing toket bat ban pendep iki jing don kam kat kum ki kendon an. Menteri Rangba ula ai jingero iki shipai jong ka kenhun 39 Assam Rifle AR bat ki pulit jong ka jiribam halor ka jingla jong ki ban khanglat ya ka jing khai be anyo udrong ka dor jong udrok blayo ban kurup kala poisya ka lai pon sanklur